Shkor nakaslem jong unongsan Hima. Ka United People Forum haganyo dari unailar arjar pesan. Kalalet banyu kendo ya ke Director General of Police ke kong Ida Shisha Nongrang. Halor ke Jingbomdon ke Fire Emergency Station ke Than. Lembat ke Jingbomdon ke Traffic Branch hapo Umsning. Hagajiyakran bat Dr. David Lingdo ubadai Chairman ke UPF. Hadian pelawan kendo ulaong bagajiyakran bat ke DGP. Kalau pentip bahagia bedai bat ke Fire Emergency Station. Nagatanat ke lawan banjurip na du USP. Bat ke Umsning tahun dor baru ke lalong ke belakre ban ajaka. Kat bahagia bedai bat ki Pulit Traffic Branch na kaliang Dr. David ulaong. Bakumbalong benta ke Umsning ke yo ke Police Station na du kam menswa. Hendrai ke jingtrei kam jongka ke suki syabapalat. Nalor kata ulaong balada umla banbu Traffic Branch ha Umsning. Kan wanra ke jingkapnya ke bajur. Bat kan wanra ru ke jing thengkali na kapor syakapor. Ni kapor na semua ipi media mo lawan ban dalang ban ni tam ba inyo ban ni pai ba ya ka jing tumu ka ba ni kum ka Umsning people front ka ba giton na menta ka sokia ni wan kendu ya i Director General of Police iba don ya kan ka mensim hagaba ngin yakit ya ba lam ne Umsning constituency kum kalong mentahi iwan specifically naga banta ka traffic branch bat naga banta ka emergency fire emergency station ya ai ka bangi kendu i madam mila ong ni ba ya bidai pat ka fire emergency station hite ila ya keren bat lawan USP lawan leg inspection bat naga liang jong ka Umsning tahun baru la long ready ban ai ke jaka dia hendai kat nu ke jaka bakipan spesifik palaknya dan benda renaga liang ke jong iru iwan ban kran namta ka traffic branch kedai ka badan kamparat ta Umsning ya menta namar kumalong hi pi Pynsngew ka Umsning ka khatnya kali ki babu kalong ke jingbo pathar omdan manpower hang tu ngimla wat na kasino ginamla ban bo ke volunteer hang tu penya ye kali ni don kam ya ki for ai ni don kam na police department ni don kam the traffic branch ba in set up no tipo Umsning kumalong himantang I baka Umsning kala yo upgrade ika syaka police station rai kumalong mentah hingi iba ka jingtre kam juga Umsning ka kamsuki ya compare pada kiway pada police station ngatrai ka de ka lack of manpower but ni yo iru ba ki staff hang tu ki wan ba kila late no employ ho kata ga part of service ka don ni transfer reng UI ki bawan ha Umsning ki babun hi di provi menta kilawan tu kila late no ti ka e ka bangi songkhia klong ba la da umla ban bu ka traffic branch ha Umsning ka jing kapnya kanum ka kan hisa kumju but kanum don ka smooth jong traffic kan don ba ka traffic jam na ka posh ka po ha ila yo ada ka we ba ka yu la divert ya ka Umsning road highway but ka national highway 6 andre ka jingya ki kali nang tu kalong but nama ka Umsning ka de ka business hub ka de ka way na ki pedeng jong ka yo ka ba barok ki rung ki thiet ki pet especially highway ba ka Pynsngew nama kata ni kentu ya ka bor ba di pet lot home apartment but kan ba di DGP ba in I not like a traffic branch in Kekren ba kinwan ha sanction dan I not like ki home guard volunteers kena baki kena banyarap dan assist ya ki police hang thia wo Umsning kumbakan urai thai ki volunteer ki laban baki home guard ki laban ki ka jindon kam sang ki la ni so ni dun kam bun ha bo Umsning hindre hadu mentahi kaliang jong I DGP dong ba impala ya ka ai kular na makin ha walk out ki ta kumang kren ba kadon kam ka sanction umtan ubriu ba maftre khambak de new I hiwat ha kaleng sor shlong ne ha Jat Hills ha bagi pha ne ki home guard volunteers reng new I ba ka tolop jing home guard volunteers kin yo ngatrai ki pha di lam panon ga sanction lani ke dan ga sanction bagi delay hadu hndre nyu benar simpor ba nyo ga tulor de umtan ubriu ban tre lani ban tre khambam da nyu benar kada ki pha ne ki home guard volunteers ngatrai ga sanction ga don ashwa na ba kan don ga smooth jong ka salary ke jong ki ka smooth ka monthly payment ke jong ki